Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kaseng hitu leng ba obat don bak dakar badai presiden hakajing ya kendu yu ulam prang kaying dor bar tauan kilat dawa na u ban penlong no ya kajing ya lang nyatai kabakar pang ban pendu pendam shisen don ya ka khalai kasino lai tu obat don bak dakar. Ula ong bat ula pen sngeu ru hakilat patai kubor hadin kajing ya kendu yu ba met ba alingdo ban karpat yu u ban khot ya ka dor bar bakar pang ban nyetai halor ketika isu. Kastai kaseng hitu kelabu por hadu arf sau trik unai wing ban khot dor bar kerpang na kabenta ka kasino bat ulaya turu ba ladau ulam prang khot dor bar kaseng hitu kan penlong drama jekor ya ka sorkar jela tang ban pentut ya ka tamasa cherry blossom. Hakano ko kombo usu si amuang kalat ay kam ay jam. Kapisa pa ba? Beli pi hab andang mentamo kapisa pa ba? Ya upad ba menta ka bay tiket pa beli pishim lada ka day jong pa ba ta free. Ya ka stall ki day banlong kum siki sa ka fair ke. Ka ba pi man ki fiat sa po snong ki ba organize ki school organization pa fair ka jing yo nong ka bawan da ka ba ay ta hangni pa undai ta. Hangni pa la shu misuse pete kaneka sarkar daga pisapat ka tengi de halar kata kanong rin kaneka jingwan yang kaneka cherry blossom ru nga ikam imentoy ba ban pelut kai ban perserwa kai de pisa jong ka jing dawa jungi ban wanra de ka repealing act ka bri phitip hi ba katkum ka to ka kendon hang to ka license ka bala ki laong ba kindal adep ban pendep ya katuk ban snai katuk kisino tangi ni kadan kadai ka rek pa hangto ka bay tungko ber gidi kendon an tangi sngop don kamban ada ka special session ban repeal no ikne ka lum kumta ma I ka bu jingma ya ka jella ka jungi habaya dei ber kaneka gambling ak Picik bahkan ni kan gambling aku kasino masuk ki adem ki biya tu real Henry boy wa kaya napok tetapi pasal itu pila pia itu julit yang ban wat citi olo ni ya ka jing tip lengi latip nunduk benai balai ha ya kan ka balai la penwan dor ya ka mekla gambling ak arpo wairu dei bagi mut ban le sop te Henry ka pau kadar seperti bat hak ngan cuban biang ba balai hadian bangila dawa na ka sarkar hatu ko por ban pendu kendam ho benai besau ki wan di ki beriu jungki hi ban thong ban berbi ya ki kenuhun sang balang bo yangi khamtam tede halor kato wat mentaro sop kaya balingi dawa ka taru de halor kanong rim bangi tip ba kadang wan kane ko government kane ka ongbet kane ka NPP mo khamtam ka ba la tip shairu ba de jongno gitu ge kasino ba kindlawan biang kine kan ima ba bat kine kin pinulong ba je kane ka kasino de halor kata kanong rim ba swaban kut kane ka semoy arpo ar tengi semua ba don kam ban khot ban repeal ba je kane ling ba ka special bat kan ban repeal kane lum kumta kanong tang hak ordinance bat kajing keren jongki jong Konrad Bob James ke bamla ban senia abdai kila syukur la bon project baling ong kumta pa je ka license ru ki ong ba ong inum ya khmat ndai ki ai bat ki ong ngim ka hadin nang to ki ong umla suban penduk pendam te hadian nang to ki ong un sependuk long kai ka ba thamla ka ba bat ka bam bangin la ban pedang de halor ka nong re mi sung don kambek pendon kami ke special session bat ni sung komen ru ba nakaliang jong speaker ong kin khot bat kin nyatai ba kin nia bat kin kila ai ka commitment bat kadai ban penduk ba ki khnang ba baro upai ba jong ka mekhlew in hon lang baro